ki Jingiaseng Samla ke bakumne ha kini gitai ki don ki katu kat ni ki jaka ki Balang ke Jingiaseng ki barit ke bangayo ban wan te Henry ki Jingiaseng he ke bakum kene ke di kesin ke benongkong kalong ke batmai na ke benta jonga yifi tangkat tukat ni ke bandangla banyo ha ki simpri akti ke jonga ke bangi itho yifi ki babon ngam sem la itho yifi te Henry how Chris nga sokum bangala ikendu yifi de ki bun snem ki jing sekri ke ba PPI bat ke jing pediangi ke jong pi yangi ke pen kemen ni ke dok nut ke jongi ke ban pensingan chibone ko Blei ru nak benta sekri jong thrai iba kaisngai badon ha ke ni ke por bolam ye ke ktin ke jong Blei ke ni ke jing sekri ke balade kala long ke jing karku ini ila long iwe ni ke bejajan bahabat nga nadu ke por bangadang don haki kelas ki bakamret haki school ke ba ngadon nga sokum lai jong i bahaying hasem namar ba ngalai don benta ki katu kat ni na ke benta ki kor bat ki yeng ki jong ki ka bangyo ban yo don lang haso reng kham katu kat ni ki snem bat kala long ka jingkar khu bat haki babun hi ki leng ka bangayo i ki la long ka nuksa ka babha na ka benta jonga bat yangiru kendiat syafang yaladi yo le seba kan long ue utu briu mo hakalingkot hakabubun ktin kala ban mo kala ban bo jingkali yafi ngangam de na kajai ben riu khasi ngadi ni kajai ben riu karbi kenika mission the report ka bapiu I barubor karbi anglong min arpho life husnem phila ju yoduai na ka ben karbi anglong mo ka ba berubor pila yano ya kapisa ka jingduai bar kapor ka jongpi ngawan na katuka district kadi tang maka ka badon ka ni ka autonomy power lane autonomy state ha ka Assam but ngidon ka jing kumbai kandu mo pi kumba ong minister ha ka CA but kiwi de ki kore but ha Assam kadi tang maka ka don ka 6 scheduled area but ka don ka development ka suki bah namar bangidon de ki way pat kar kom trekam bat kadi ke district ke bat duk bahana hapding jongki Assam barok kawe ngala ban ong bakala sai ben mo in other side namar ba kadon ke jingi persya bat ka sarkar Assam ru la jan san posnem ki dawa ye ke ni ka full play at state na du ka por jong ka Meghalaya na du ka por jong iba joy ki don lang ha ka ju karan san ha ke ni ka heal people leadership conference te Henry hapdeng katukat ni ke phia ano namar ka jingi pher jingmut mongi empat kha gitu gipor ti kata ke history ke yetho yangi ti ka hapno sa Assam ngawan kum katu ka jela lenikum katu ka district ka bakantai ru ka gospel kilong orthodox bah bapio I baru boru ka mission report ka bapio puli ka suki bah kar kom trekam mo hangde hapo karbiang long bat don katukat niru ka bapila le jngo hangtu ki briu kar kom im kar kom le kar kom wan ka jingdon jing em ka sadin shibune te Henry katukat ningut leni katukat ni ki balayo yu Jesus Christ ka don ka jing plah ka jing em ka jongki imat bakala dei kata ka jing ong jong ka kitab Ecclesiastes ba bread yo kpu ha ka slam on one pie nga dei ngalaban ong kani ka por ngala dei itai iling khot kpu ka ba la bread ha ka ka one pie shepi ha kani ka por ka pisa ka ba phi pelut bat ka jing duai ka ba pelut na ka benta ka jai ben riu jongi bat ka district ka jongi hangte hapo karbiang long bat kani kidi ka kenta ka one pie iwe iling khot kpu shepi Blei nang yo banang kerkhui pi nang yai duai Blei nang yo banang kerkhui ki mission field hang toru tingang ngadon ha nongpo la jandon komba neo ne prasnem ngadon hang tu marsendep ka jing poliring kat bajongi Reverend Yat Biang ngadon ha silcher ki ke weni ki jela ki badon khap Bangladesh sakini ki northern part jong ka Assam kadi ka kabasa din hi mo beri basa din dekat sebalik ri mat sa din lut hi kidi ki Bengali ki badon hang tu kolong ka bae ka badon ngadon news nem bat ki beri ki badon hang tu ki parangai ki badon na ki weipat iba kasngai bla depkren I tip hai kini namar ki babun ki di ki jai benri mo ki bawan na ki tu ki barep ki batrai hang tu ti sne ye kiru kim la ban kam trai ye katu ka jaka
ki susim lis la ni sim wai ni ki mojadar ti kadon ka por ba ki kenriak no namar ba ka jingbiang show ya kenika rukom rep kar komriang ti la danga bu ko we ke kentin inom sau ki long kum ki nomad mo ki tikna kar kom sa kar kom shong jong ki ti kum ki tu ki area ngadon kum ba news nem kalong ka jingkar khu banga he ngasan hang tu ringkat bat ki para bangai nang tu ngadon hanong po menta la jandon kum ba new prasnem biang hang tu tingala kham sngai kum ni ke kum ba piu i nga namar ba ki psa ba ngayo ka ceka ka ba sai so ba uterso bro ki saw ayom ngiyo so ba haru kom mo ti la sedang ban mi khmat kum ne ru lapsa ba ki para bangai ru ti ngai pasane ru mo ki para bangai ti kata ke di kendiat kensoi na ke benta jonga bat nga he nga san ha soring kham watla ngimdon ka jingit ho ka jingitar ka batik naru kila don ru ki boong sharum saneng ba ngala long i khun jong i pastor bruglet khardoi ngala he ngala san bat i ti ngala long kum adopted sons watla ngimdon ka jingekut ka batik naru te henry la jan kot seki arpo sansnem ka bangayo bandon bat i but hadu ka last breeds ka ringman sim ka bakhadu ka jong i yo ban yodon bat i hang tu but bon ki briu ki ong ba lani ki prabange ki ong ba ublei sem la jubab ke jing duai ke jong i ba ya kum une usakri jong utrai ngila duai jur ba ublei un pensa henry arpo santeli ki snem ublei la deb jubab ke jing duai ke jong phi ke jing pang ke jong i kalakta nadu ki snem ki ba prap away ti yap hadu dang sen mo dang dap dang south snem kamut all along the kini ki arho santeli ki snem ile sakri sibon ki kam ka jong trai but kumbang yo i kumtu ulong ublei nang yo ban kar khu hi baro ngin phai sik tin ka jong ublei ha ke ni ka por kani ka dei ka distu le ni ka part 2 jong ka ka ba i yo show man step i ka Jingkren dengan don ka jingai ba ka dei ka jing yalam ka jong ublei ngala so don ka jing shepting mo ko ong wat shepting runga marwei la ting yo kren lut ka ka bangamut ban kren ke ti wat lagi nong kren ilaban bun sin ba ong wat shepting si wat shepting ti nga marwei nga shepting mo yo le seba ka jing kren ka bangamut ban kren i kren lut ngat kren daga Henry Blei yo ban yalam ngi ha kini ko por kabenta ka mga kwa ban ya slok bat hi kalong naka kitab jong Joshua kalanong ka banong kong ka dekhot ru ka banong kong bat ka baar ka mga kwa ban ya slok bat hi ti on the layap Moses menestep umpadiap Moses mo tementangin sedang nakajingyap ka jong Moses usakri utrai ublakren hau Joshua ukon unund uba usakri Moses udaong Moses usakri jonga ulayap na markata toyeng to Lake Cecilian kanika Jordan mamebat une upay baro siya kata kari kabangan ay haki yikikun Israel kain kata kadikatin ka jong Blei nidon hakasnem lani haki benai jong kasnem kabanongkong bat ngalayat ho yephi ba kanikadi kasin kabanongkong ngan sedang da ki banongkong pi itoru yang nga kasen ka banongkong habakum kani ka banongkong ngaju ken mau ya ka fast days ya ka sngi ka banongkong ha school jonga but na pring jong ka jingpuli ka jonga ha ki school ka bangamla ban klet ka long ka jingpuli jonga ha silcher ha ka wi ka sin kat ba nga thai ya ka ban lek ki snong para bangai de ki kjat namar ba la dominate de ki niki company slasha de ki spa hector saul san kanta habyai mo hapdeng jong ki niki per slasha ti ka wi ka sin kat bangadang thai ba ban wan nga don ka jingmut ba ladangan nang ban nya tang ka motorcycle kan yarap yang sibun lene ban economize ban penlingkot ka ki kanta jong ka jinglei jonga kata ka di jing perkhat ka jonga ti kum ka sngi ka babut nga le hasilcher ka don ka wi ka school ka ba tho kum ni skill and technologies and then automobile engineer
But hak tu ka institutions ka don ru ka way ka program ka baki ki ong ba driving ru mo ka pen kamen yang nga late room nga what admission yo ngayo mo ka admission why endala ai uong yang nga banwan ha ka mandi ka ban bud ka bampat juyo menu ban nya hikai kali kat nu ka jing sultanat mo ban nya iki kali tenga late endala late uni unong hikai jo nga uong nga kum ne namar ba kadi kas kelas ka banongkong na kabenta jong phi nginom ai kali nginom ai aaf te henry late bat uni nong hikai di inilam yefi ile yalam nga kawai ka kamera ka ba dumba ti yalam nga hangta I on ye ka light baro saudong ti I ong nga kumne pe ba pinlong u driver u ba ban light na ka accident yala di ba ye kiwe don light li ki ka ba don kam ban ken mau wong nga ka ja ka 2001 maha arajari we ka ta jingcha ti uong nga pe piyo I ayu hang ni mau bu ka jingkili nga ong ayu I ayu hang ni tang ka kamera ka badum mo ong kala ban long te henry song hang ni ka don ko we ka kali mo ki nya ki screen la pen song nga wong kum ne all the three baro lightly ki de shapang ki yet glasses mo ka de glass wong ba pe hak ni ke left hand side but ke right hand side sa kadiang but sa kamon ke jong pi ka don ke ni ke yit ki ba kamrit hak ke tin pat ba jong ngi ong ki side class le ni kata ke viewport ke bangi ong mo ka bangi pe ye ka wong ba ka don kini wong nga ba kini ki side class ka long ba phin light ni ki accident ban pe shadin ru ka ei ka baja bat ka ei ka ba penlong ka surok kani kadi ka jingmut jongka uong but la da pipek kani ka bahapning ka don ka wiki yit kani ka yit ka long ka ba pinpek ya kani ka present situation ka ba pinpek hapo jong kani ka kali namar pa bun ki tourist taxi ka ba ki shuyak ki driver namar pa umlong concern si ki passenger kumno ki shong ki le ayu kimpek ki kadon ka por bu ki sei ki tiar pen mensaru ti ki dayapru ki driver kaja klem kanu ka mo ka jing sosne ki yap yong de song ser kai ban ya ka li ru hada yap te mo pi uong shishu kanika middle class la ni kanika rear view mirror ka baki ki yong but third ka ba uong ka balai ka long kanika windshield la ni kanika yit ka ba don hakmat uong ka don ka ba he but ka ba yitho yang nga ka long ba don kam ban yo ya ke ka ba shai ba shakmat de ka ba kata ka ban porkhat ka nya kali kini ki yet ngadang mut ki driver ki le stai pen be ki snyo pe ki benet ki saw ka na hiao ya pe yet mo porkhat kita andre kat kita ki jing hikai ni ok de ba ngadang mut ba shukar white staring ka ba suk pleng ka driver ka di ka ba mo wong ka ba ban light na ka accident ka long ka ba ban light na kanu ka jingja ka ba sosi ka long ka ba ba pidon kam ban piki ni don haune ubnai January kani ka banai January kam Samla wan na ka kitin khasi la na ka kitin jongi ki panar la ni ki boy ka wan na ka ni ka kitin Greek ka ba ong Janus haki Greek ki don 1000 tam ki Blei na pring jong kita ki Blei Janus kadai kawai na kita ki Blei ka badon ka khmat ka badon hang ne halendong ka khmat ka bahe ka ki headlight jong scooty jong no re jong no mo ka don ka shadin ka pamut reflect back piche more ka mut ka ban pe shadin reflect ka ban pe shadin bat ka don ru ka khmat ka ba haslang hang ne ka wei ka ba pe shadin ka wei ka ba pe shakmat kata ka de ka jingmut jong ka Janus ti ka ni ka January ru ka wan na ka ni ka kerteng Blei Janus ti kapanlong yang ibangin yo ya kini ka banay January ti kadai nga so ya hapat kini ki Greek na marpa kini ki banay January la da don na pring jong fi ki kina school haba fi pe ki report card ka jong fi here shibun ha ka jing puli puti it's a time for you to reflect back kadai ka por yang ibangin pai shadin hang no bangi duna hang no bangi telot imat bakala dei ka pori ki nong repru balai baka here ka jingyo ka kot
Kala day phi ki businessman ka ba phi page ba kani ka snam ka hair sibun haka yo ka kot bat ka don ru ki we de ki bedon haka ni ka limpong bangin don kamban evaluate bangin page sadien kendiet ka kwa ban wan lam lai teli ki kata kalong ka yesterday and today and tomorrow ka paminin ka pamenta bat ka balasay namar pa kani ka day ka Jingiaseng Samla but hakani ka kitab la da pipuli ba nado ka banongkong ka don ka paminin ka don ka pamenta bat ka don ka balasay ka paminin ka longba te usakri jonga umoses ulayap fi ka pamenta ka longba mapi late Ceciliang jong ka Jordan ka future ka bangingi don ka longba ngihapan kot syarikanan baro ngadon ka jingait bahap ka kapor ka ba kendet jong ka ni kapor ka ba ngingi don menta ngin penkut ha kapor ka ba biang Moses usakri jonga ulaya kata ka di kasur ka jong Blei kalong ka ka basong si ban ya tho ya phi ya ka khobor jong ka jingyap namar ba ka don ka jing dunong la da don na pring jong phi ki buan ha ni ka Jingiaseng ba ka ni ka snam jong ka 8000 khat khandai phi do ime ipa ki bahayen ke ba it ki ba thoin la da nga ong ye phi just reflect back page sadin kindiet pila ban ong ba ka dei tang ka por jong ka jinglum pat ki umat ki bala jao ki kon Israel lai posngi ki babe ki yam na ka benta Moses nga don ka por ka ba pen perkhat yang nga ba balei phi don kam ban yam hadu lai po telikisngi na ka benta uni ubre ubalaya hakat badang imte kiong sano uslalit sano uslapiat sano udeng dombor balay ba may yalamingi hakom kani kari om don jingbam om don lots of complain kala don tang ka complain don ka weiru la da pipuli ya kani ka kitab Exodus Deuteronomy ka kitab Jingkren ka panong ba ko Blei sibun ko Moses ani ka jingbang ka to kamana ani ka jingbang ka to ka do marat ito ki dosim ani ka jingbang jong ka to ka hadu bala pendukanan ya uni ubriu ruti ling ba ka jing tnom pala jong kini ki briu hadu bala ta ya ka kiu ka jing bitaru such kum kita kibriu ki donte on the layapte mo sa sedang maniyam ni gijaj benriu khasing ni pher wa namar bangiwan na kum kitu gijaj benriu ukai usok ru babha de seyeu balamput ba me fikun mo isola babut ni ong in bam fikun ki babha de hayo mo imat lengkot sa kum neru lap mit tangka yo bamput mo yo ban bamha te Henry ye kitu ki we sayo ti nyai ki babhatam por bapang te por basitong pan artli de khot do khat arsing ru la pe khmat ba he mo en de la pang te kun ko bam you ot air sabom la bam te terwang ke mo kata ke ke jinglong ka bangi ni dom te kat pangidang im ti umju nang ban songu yanuru fi kendala yap tingi sedang ban mo hospital ra velur rempalat gohati rempalat la kanigrim en la yap tesa sedang ban pan pisaru ban khawai ban ot kisnyang kat nutli ki masih ban penyam ngile ke na ka benta ka kamyap mo en resosi kini ki Israel ki don kum ka to ka jinglong lai phau tli ki sngi ki babe na ka benta ka jing im ka jongki hangta ki sedang ban ken mau ya ka Egypt kum no ka jing jinjar jongi ke Egypt kung no bangidon ha katuka ka situations ka bangidon ha Egypt ki sedang ban ken mau hadin ka jing dono une unong yalam ubakraw jongki bat kum ka ni ka por jong ka jing sep sngi ka apot sep sngi jong ka jait ban riu hang ta ki sedang ban ken mau ba imat kini ki baro ka lakut ka kanan na ka benta jongi kalong ka ka basusi ban pen ken mau ya fi
Marsin yap iba joy ki ong baka balang ka jong Blei lakut Henry kadai ka kam ka jong Blei syam lakut. Marsin plu ke ing mani kola peti ong katu ti ka balang ka jong Blei nyimtip kumnu kan long penban ka pisa la ban lum katuit. Kakam ka jong Blei ti. Kani kadai kakam ka jong Blei ti ki kon Israel ki yam hadu life ho teli ki sngi ki yam pangnut. Kim nang syuk ban le ki sakut haki te ki ka jing benut. Ki don haki ka jing babi. Para samla nga ong ye phi ba perkhat bah ye ki ka ba phi don kam ban perkhat khnang ba onom babi ye ka lawai ka jong phi. Learning a lesson from the past. Ngi don kam ban yo ka jing hikai na ka ba menen. Henry pentrai kam ka ba menta ba phin yo ye ka lawai ka ba pernai. La ka long haka jing sakri Blei. La ka long haka nu ka benta ka ba ki don. Menin ngadang sim dia ka wei ka kelas kata ka kelas jong ki samla ka long ba naga benta ka song kha song man nga ong ki babun hakini ki sngi ki jongi ngim da perkhat on da lakran ki pastor ki bahayeng ti ki sai ong phintip le ayu mei ngi im hakata ka era ka centuries jong ka technology but ka science but ka ni ka computer age ka bangingi don ya ka ni ka life tech ka bangingi don phintip le ayu yangi on the latu kelas so pastor lele ong ba orthodox pastor jong ni ti u banang ban lor ni hadu kata-kata hakawai ke step 1 iwe ikun kentai samla ke jong ka balang iyam inga keli ibalik ko ngala banirap ayu ong ngala job kiwan ndala job dengan penbahale yu ka ba job penjob telong man penbahati sitong mo kat padang baru di pimuan te lek kumno ke fi ka jing babi ka long ka ka ba ngim yo shu ka don ka khana haki power sop jong ni bo u klo u babi sa ye ka jing le ka jong u bat ka ni ka long ka jing hikai na ka benta ki babun ki samla khnang banginom babi binganom duk babi kum kini ki jing babi jong kini ki Israel Henry aingo yo Blei hapdeng jong kum kita ki ba ki dang perkhat bakala long ka jing sep sngi na ka benta jong ki Blei upet kre yo Joshua Sao po teliki snem Blei upen kre yo Joshua but ulong well educated udai ubri ubalanang la start uba champang ubala tip bah ka biangru ka ringning renjot ka biangru ka bor perkhat perdaing kom une ubriu Blei uyo ban sei kerpang hai ka por bo wan how Moses ka kerteng ka jong uru Hosea hadin ka jing kelah ka bamut layo ban pen kelah bat ka jing im bat ka kerteng hadu Joshua ka bamut Jehovah is my salvation Blei jonga lan unong penim lane uba penim kata ka di ka jing mut jong ka kerteng ka jong u but hang ni upenyeng but such a scene udon kadur jong Moses hau ban peteng ya ka kam ka jong Blei ngin pai kendet ya ka ni ka sai class ka bangingi don ha ka ni ka por ka jingyap jong Moses kala long ka jingdu Jingkren jong ki baro kadon ka por ka bangi kuslai ya ka jingim ka jongi kipor ki balalait kisngi ki balalait la da phi pen ken ma la nga pen ken mau ye phi kalong ki ki ba pendo Jingkren yangi te Henry kani ka kitab ka kitab Isaiah kelenong sau polai ka dekot ka bakat pra arpho ka yatho yangi kumne behold hakmi ngan le ya ke ka bathmai ya ka jingim ka jongpi om deishu ka barim kum ba phi prakhat baro sirata ko ki khon Israel nyat no ya ki umat jong ka jing babe jong ka jing benut klet no ya ke ka balalait to pentrei kam menta ba pinyo ya ka lasai ka ba pernai kai ka ba
ka package ka badon hang ni kalong. I'll do a new things on you. Ngan le ye ke e ka batamai ha ka jengem ka jongpi. But hang ta kain what kimrat klau kin burom ye pi, the wild beast. But ki marsyang ki ostrich kin burom ye pi. Ngai sai perkhat ye kini ke kitab Isaiah ka bawong bawat ki marat klau kin burom. But kini ki marsyang ki ostrich kin burom ye pi. Ka jing thau hang ni ka long ki briu ki papenja burom ye pi. Ki briu ki bile persya ye pi kum ki marat klau. Namar ka jing im ka babha jong pi. Namar ka jing kala ka jong pi. Namar pa ka don ujisu ukris hapi. Kandon ka jing septing hapi. Ki donru ki briu kum ki marsyang ki basen ki ba boit. Ki bali la ruban ya lamba klaya ka jengem. Ki donru kum ostrich. Namar kini ki ostrich kini ki jaitsim ki ba don ki thapnyang samla her. Ka don ki kjat ki ba jrong ki ba marestet. Bat ka don ka sentur ki ba net ka ban supo. Ki don ki ba supin mare lane mare sa ki kam ka ba umlong jingkar khu ya ka ba kanjaman sim. Henry kum kineru kin burom. A dry desert. Kala banlong ka duryo ka ban kala banlong ka ni ka rishep ka ba terkong. Kala banlong ba ki jaka ka ba terkong. I will erect ngan penmi ru ya ki wadoit. La don op neng jong hi ka ni ka snem ka bala dep la dep hi pek ka side class. Ka don ka jing do jing kermen. Ka don ru ka jing yap. Ka don ru ka jing hap. Ka don ru ki kato katne phila ja burom. Ka don ru ka jing perkhat da kum wai pat. So si ban ye thu ye phi. Te henry na ka ben te ka jing bha sha yenga. Ngilai trisi tom ban pen bha ye ki khun samla ban yarap ki Bible study. Bat ka Jingkren ka bakum ka ni na ka Jingiaseng he bat ka Jingiaseng ret ngila jo yasam kadon ka jingja ka basonsi hajan jong ka ni ka pastorate ka banganga don iwe ikna ipoy hakini ki tlai phasi te kadon ka notes hakati ka jong i da ka batho ba ngamla ban ma yaladi kalong ka ka basonsi ban ye thu ye phi ba kadon ka depression, kadon ka jing kuslay, kadon ka jing sonsi, kaban. Kalong ka terkong ye ka jing im ka jongki. Henry hakini kikenta na ka kitab Isaiah kaong yengi bangan snaru ki wadoit. Bakine ki yok bandi, kamut ka jing im ka baterkong. Ka samla don jingkermen hakani ka Jingiaseng ru ka shuan da ka sait shuan da kumnori kumno te henry nga ong ye phiba u jisu ulong ka ka ba im mare sha u udon ka ka ba im ban aye phi but hakani ka por all the nations will glorify baro ki paik ben riu kin burom yo Blei de namar jong phi namar yo Joshua la pen kala ya phiru kan long ayu ka ba ban pen kala ya phi ba phin sdang ka era ka ba thamai ba phin sdang ka sinjam ka ba thamai na ka ben ta ka jingim ha ka ni ka hajar arpo phi uta udi Blei ubangi sekri ka perthai jong ka jingdu jingkermen menestep ka ong yangi ka perthai jong ka jingpenting nga wanra hang ni ka perthai jong ka jingdu jingkermen ka don ka jingkermen hau kris ki babon hakini ki singi ki jongi ba ki babon ki ba kuslai ki don ru ki ba jo phone nga fi hakini ka present situations ka bangingi don hakani ka middle class lani kanika mirror ka viewed mirror ka bangingi don ya ka bementa ka bangingi don habangi phai habaro kiliang ka don satang ka jingdo jingkermen but hapring jong kani ka jingdo jingkermen
ka Bible ka ong yangi. Learning from the past ya ka bapila dep yai. Haba pidon hakani ka por, hakani ka kenta. Nga kwa ya pi bapindon hakani ka por ban pe ya kani ka middle class ka jong pi la ni ka yit ka bahapdeng ka jong ka jong pi. Ka bangidon hang ni. Ka Bible ka don ka Jingkren na ka gospel jong yonis ka lanong ka bakat sao ka dekot ka banong kong balay ba pi kuslay na ka dono jong pi king. Believe in Jesus. Ngay how Jesus. Ka don ka jingim ka babam jukod ka don ka Jingkren how. Bon ki breu hakini ka sngingi pek ya ka longying longsam ki Kristan ka jingya pai ka jingya pra ka ditang ka wi ka daw. Kata ka bangyo I ka long ka tense ka jing kuslay. Don lai teli ki ba ka ba kanika kom kuslay ka ba pi ki breu ki don. When you tense haba pi kuslay kawan ka jing sonsi ka depressions kawan. Hawan hadin jong ka depression kawan ka jingjot ka destructions kawan habangi sonsi palat habangi kuslay palat kawan ka jingjot ka donru ki briu kirki kram dei por ki baro habangi kuslay ki baro u Blei u bangi sakri na ka gospel jong Matthews kalanong ka banriu arposan lipo Lucas kat arpo lipo we are you times for your life hato pi kuslay na ka benta ka jingim ka jongpi ka papinbam ka papidi materialism kitar ka yeng ka sem ka bangingi don ki kali ki motor ka ba ki lok ki jor ka ba ki don. Are you worried hatong I kuslay hato pi kuslay ka jing puli puti ka ba pi don. What do we lack? Kaya ka bang idunahang ni? What ya kini ki sentiu ki badon harut jong kini ki wadoit? The beautiful violet flowers flung all along. Kini ki sentiu ki bami harut jong kini ki wadoit. Ki kupte ya kaburam ki po te min step min mit kim don shote. I'm concerned about them. Ngak bo ka Jingkren te. What way usno ubahap na ka kle ka jongpi nga don te ka Jingkren. What ki sim ki baritru nga ken maute ong ka jingrai semen semro. Hato ka jingim ka jongpli nga ngam don Jingkren. Hato ka jingim ka jongpi ngam jo perkat. Do you think of yourself that I'm not ignoring? Hato ki perkat ya ladiba nga jo kled ya pi. Ka kitab Sam kaya to yang iba nado badang sengye kani ka pertai hado menta u Blei Samla samtia lemne yotia ubat hakakti ka mon ka jong u but open telon ya kani ka pertai klem don jing sawa but don jingma uta ude u Blei ubangi sekring. What do we lack? Kaya ka bangi dunahang ni. Ka kitab Joshua kalanong kabalay kaya tho yangi ya kalasay ka jongpi u Blei u ay jingmut kumne submit unto the Lord bo hakikti ka jonga ko kipay ba to penkentang ya ladi hakani ka kenta balasay utray unle ya ka ka bapla haka jingim ka jongpi. He will do. Unle ikai ka papala ha ka jengim ka jongpi. Tang kaway ka homework ka papidon kamban le ka long. Ay ba ka sunduk ka jutang ka jongpi. Kanyay kumba arspa pro hachwa jongpi. Tihangta pinyo iya ka papala. Ka tabernacle ka jong utray kanyay hachwa. Kasenduk jutang lani kasenduk ka jutang ka thau ya ka jingdon ringkat ka jong u Blei ka jingdon ringkat ka jong u Blei ka bo u Blei unyalam ar hajar ar pho kala deikum ka Jordan na ka benta ka jingim ka jongpi ngimtip ka ka ban saja kawa ka donda ka wei ka jinglong habang kren sapang ka ni ka Jordan ka penken mau nga uwi ubriu uperlok jong uni pastor Bruglet Cardoit ibawan na po Rajasthan iba kerteng Ashok kabigi puli lang
La phone ngi bon sin le juk kli yang ngaru brother mau la long senior ba yang ni la don la ki kon siru uang ba on la wan hang tu ha soring kam me galia ka don ka jaka ka ba jingiru ka don ka waru ngi yes very much ni lai porkhat ban mar ka wa ken ka rit palat don ka jaka ka ban jingi ni ong bangin le yalam sa ngot se tu siliang jong ka yu mon la le se ndala poi me ingi le porkhat ndala yalam ka di ka banai february Yong you nak tu na jan jong kani ka sorang kam neng ka bangi yong ba brother that's a river katai ka di ka wa ukumen lanu bu un poi no marsen poi keli yang ikat no ka jing jiliu kat no ka condition jong kani ka ulau ka sopti don ka swimming suit no pum on de la no oni sesipang la sau bat kemut la jan yap mo pe mangi ong ade utu kum no tu don gitu ki kena snong ka berap dek ba Ong ini te la jan yap ong balai ong ani gitu ki siap umlong ban yeng kat nang yeng scam kata kanang toy kanang ting kanang tan pen ban yenga sa ka bakham jeliu yong you see brother kani ka wa dei kum support Rajasthan jong pi mo pi don kam ban tip you should ask something pi haban collect the information yang ni mo pi ti marsun wan chu no pom don jing tip no try jong kini ki jaka pi no la kan no te ni yap ma pi te mo la jan jar mangi khat te pi don kanu ka jing tip na ki try jong kitu ki jaka habo kanti ka don ka jingma kani ka Jordan kani ka arhajar arpho kalasai kam dei ka jong hi kalasai ka dei ka jong try ti henry kalasai ka jong ni don kam ban kan jok tin ni don kam ban ai hai ka ki ka jong unong kau bo on pan yai ma u ya ka jingim ka jong ni ya kalasai ka jong ni submit unto the Lord kabenta ka bangingi don kalong ba ngi don kamban IT hakati ka jong utrai to ya lam yangi to ya tho yangi to ptin yangi to hikai yangi namar bakala sai ka jongi la ka jing puli puthi ka bangingi don la ka don ka kamai ka ji ka bangingi don tongin sedang baru Blei kum ka jing sedang jong uni ubnai Januari ka bangingi don namar ba uni ublei ubangi sakri ubala pansania ka Hebrew kan lai pra ke ya tho yang iba u Jisu ude ujo menin menta bat kabala shairu he's the same la the pipai sa ka gospel jong Yohanes ka lanong ka ba arpaway sorry ka lanong ka ba ar ka dekot ka banongkong ka ya tho yang i sapang ki kamba hakana kay ka ba ule hanto ka longba ka don ka jingle rain hakane ka kam kawai kapoy kata ka kenta ka bala lutno ka vain da ka eipat kanwan ka jingle rain kanwan ru ka jingkren tomet na kibabon kibala sakot hakum ka to ka minute ka ja ayu pitip ki don ki kra ki basuda bar hakane ka kra ka basuda la don ki ba pendap ya ka but on the la pendap ki invite yo Jisu ki khot yo Jisu it is your turn kadai ka kam ka jong phi ko Jisu wan lam se hakani ka por kum ki kha ki basuda hakani ka por ki bri ki jong Blei ki bedon hakani ka por on ya rap ya phi ban pendap bo utrai on kta bat ka jing im ka ba la kan si de ki manu la bo de ki baro ka jing im ka ba so thao ba ka snong ka thao I kumba ka jail ka la long ka ying kur ka thanat ka la long ka ying kami ka dorbar snong ka la long kum ka ying ki ba hayeng hasem chule jingok man ka poryo hatu kani kadai kam de se ka por ka babiang ba phinong ngi wan lam kum ki kra ki basuda ha kani ka por on the la pendap the ki bri ki jong Blei ki ba pendap hang tu when the hand of the Lord move haba ka kti ka jong utrai ka kta ya kini ki kra ka don ka jingmat ka ba khambang ban ya ka ba mensua ngam ju duai menoru ya la di banong try ai bangala ban in kambha ban kiwe kamla ban you tu pastor kamla ban ite ya ite never ka jing duai step ka jonga man ka por ka long try ya rap ya nga bangan im kambha ban ya ka ka banga jo im baro sirta make me a better man make me a better life bangan im kambha ban ya ka ba nga jo im baru bor kata ka di ka jing duai ka jonga baru Jisu unle ha ka ni ka kanta ya ka jing im ka jongi
Kamba bani ke ai ke bangi juim barok sirta. Ka vain ka kambang bani ke ai ke baki di barok kini ki kenta ki balale. He's Jesus. Ude yu Jisu. Unle ka jo ka kamba ha ka jengim jonghi ha ka ni ke kenta right now here. Hang ne unle. Ude yu jo. Matthias la da pipe ye ka gospel Matthias khatsan lai phawar upsa ye ki 1,000 u confirm chu yopi tikna kwa ban challenge multiply biang ye ka pendap sa 1,000 la da pipe yonis nriu iwe khatsau she increase dei baduna pentam yopi artatin haka 1,000 kalong kabasuk ngan pentam haka 1,000 pinyo ikum no kata kalong tangki rangba ken ki kentei ba di ki kena ki nong wan bam 1,000 ki di tangki rangba 1,000 haka sin ka baar ka di tangki rangba ken ki kena hidit upendap pi kuslai ye ka jengim ka jongpi ka ingin pendap iki khon ki jongi ngisa tang ka yingwai ngi don ka ne ngim don ka tai ki admission ki uniform lots ka bangi kuslai He's Jesus ude ujisu ubale ya kini kakamba but unle ruha ka kini kakanta but la the pipe ru ya kini ki baro ki saul teli ke gospel he healed the blind open koit ru ya ki bamatla ki don ki kur ki bahayeng hasem ki khun ki balamatla hikai katnu ru ko ngo ye phi lamatla ki don ki bakelut hikai katnu ru em kendia na kajing snew em hakini ki sni ki jongi kadon katakum kata kajing kelut lada ki don ki kur ki bahayeng ke jong he will do the same open petru ye ki bamatla open ya ye ki batko open your snoru ye ki bakelut ki don ki bayap siliang hakini ki sni ki jongi ka jur bah ka jingyap siliang ka bakan zaman sim ki bam don balang ru don ni wei rang ba na ki wei pat ki time ke banga don men shwa ke pha ka no ka dur ka ba i prakhat nga ru ngamla man poi prakhat ken klem le Jingiaseng shu la bun bnai dala poi hang ta ong ki nga kali ni ki rang ba shanu tu ba ong ki long kemi ru ni tu ba tum wan ye seng shu na du bangi klem jit rang ba balang ye i mo tum wan ye seng shu ta mo ong hoi nga le jingo i ndala le jingo ki don ki kamera ki sofa ki screen ki bahe LCD marsun khoblei ong adeba la tit sisin pat kre thai ka balik ke te lum trom mo sa te ki ong lum trom ki balang Blei ki dong pop sudah steam tre le Jingiaseng la bun banai ho kum ta ade mo nga yo jingkar khu hang ne ba uong hakam ra song kai jong u kadon ka God channel kadon ka miracle channel ki don ki ni ki channel ke ba nga yo jingkar khu ka wei na ki sipo ru nga ai hang ne ka jingkan show ru nga ai hang ne nga yo nga pendap tu men sim ba khoi hang ne hapo jong ki ni ki channel ba pher uong ade setenat mo don ketin ban kren habala dap tu men sim de pin kren de ke ei haba phila dap ti ngam don de ki wei pat ki kentin ke ban kren i utang ka wei ka long ba ngan le no na ma la jan tit ase di sa shwa ong em nganom di ti pen long jing doi rum don kam so ba na mar ba phila dap bat kini ki channel ki ba pher te mo ki jing kan show ru phila ai ha ki te to tang ka wei ka mamut ban ong ye phi ka long ngate don kam yo Blei ha ka jing si krilang ni don kam ka balang ni don kam ka Jingiaseng ru te ngan le no ten la yap ma phi te mat tep kot channel mat tep miracle channel phi ba mo ka tu ka ding phna ka ban tho RIP te nai tho should rest in peace ra yang ngapai ba mo tho no tang ka ni ke kentin ka ba ong ba ra yang nga ki channel ba pher te bale fikran ngam ta ong kren ken na mar ba phim don kam balang phim don kam su te mo tinga ong phi song tho ba phi yap siliang te ba phi don kam te ye ke ni ka balang kum no phi ong ba phim don kam balang te na mar ba ka por ka yai ngam bon ktin ondala po Jingiaseng kren kum ni uwan i shong ha kandong ondala khot kala kmot i wan nongkong yong balei ba aba phim don kam balang phim don kam ban kiu lum trom ke e ga ba pen long e phi ka ne ong ses phi dua yang ong ala su tho wakla phi
Kibobon ka jingyap siliang nakabenta ka burom jong kani ka partai nakabenta ka jingbang ka jingtiang katan hadu kata bat kani kadi ka por ka bangin beru iksoy hake kerteng ka jongu bat ye ke ka bapla kan ja ka kitab Sakaria ka lenong ka basaw ka banriu ka ong de ka boy de ka bor ka jonga Henry de ka bor ka jongu mansim ba koy jongu Blei Mawten kilumba kin kanria Kidon kilumba ka jeng ka jong pilaya excited pilaya persang ban light bon sin Henry sokum ba kilum kinang he kala tap ya kila khang kherdap ya ya kilat kilanti jong ka jingkar khu ba sokum ba kot chu kani ka kanta ka ba ong ya ba wat kilumba on kan ria ha ka kerteng ka jong ujisu la ka jing pang la ka jing sitom la longkum kilumba kimen step ru dengong ini sai khamat ru da kani ka jing shoot panet ru da kani ka jing disha ru da kani ka jing ka jing koslai ka bankhia ka la pentar khong ye bi kani ka di ka khanta na ka benta ka jongi the life ka jingim ka bangingi don ka bomdon ka lawe ka bomdon ka Jingkren but une ujisu ubangia kren ujisu ubangia ngait une ule kijo kikamba ka kitab Isaiah kelenong ka basaw poe ka dekhot ka basipho ka ong WhatsApp shifting menom shifting ya kani ka snem menom shifting ya ka bon men poi sa kanan sa kategori ka bangalakular na ka benta jongpi I am the gate nga ngadi ka jingkang lengba jonga bapinyo ya ka ta ka kanan ka bakanjaman sim ngay hanga pinom jot pinyo ya ka jing ka babam jukut ka kitab jing panpau ka yatho yangi suk kita ki bri ki bala sai kho ya la ka jain ko kamut suk kita ki bri ki bala yo map ya ka pop suk kita ki bri ki bala ya suk bat nga kinom shepting kinom soma hakmi nga ngalong ublay jongki ki Israel ki don ka jing kurlat on the layeng ha ka ni ka Jordan on the la pai shadin ki yo ki sipai ki jong ki paro ki bestet klem da don kanu ka jing sausanei haba ki pai shadin ka don setang ka jingyap kanang jan shaki on the la pai shakadiang ka don ka riklau ki merat ki kerho ki dingim ki sing ki kerho klem sange kata ka di ka complain ban hakabi ki pai shakadiang ka don ka rishap umlong ban rap umlong ban ti ban snaying umlong pai sa khamat kadon kani ka Jordan ki pai sa kibriu ki jong Blei pi alam yang ise ha kani ka jaka ka bangine yap hakum ka to ko por ubriu jong Blei ukan ria sipang na kini kibriu upai so Blei uong try haba kini ki kon Israel ki pai shadin ki don ki sipai paro ki bak be state klem sange klem sosane kinya kin pai sa kamon kadon ka riklau ki merat kin patari ki kinya kadon ka sakamon sakadiang kadon ka risyap kinya umdon umbam kadon sakmat ka Jordan ka baka umla banle kat sabapai kadon ka jingyap ka complain bat ka ka bo Blei ong iki ban snap jar tang ka ka ba nga ong ye phi ka long ka ka ba ka ye phi sejrong do it screen ka ba ka ye phi sejrong ong dan ban ka te bale phim phai sejrong bale ba phim phai su jisu ubala ban le ki baro on the la phai sejrong ong try ni don ha preng jong ka jing ha preng jong ka jing yap ka sa bangi phai ru ka jai ban riu kan yap ki kon Israel kan yap kani kadai kata ka darkest minute for us kadai ka kenta ka minute ka badumtam ha ka jingyai lenti jongi menta ka jingjubab ka jong Blei ka ongkum ni ka don ayu ha ka ti jong me ku kibril jong Blei what do you have on your hand ka don ayu uong mga don tang kading terkhong ngan la le ayu ka ni mela ban ong ba kading terkhong Henry nga don hang ni pentri kami ka habang Blei utre uding terkhong ko bala niyo do Blei jong Blei si sentit ya kani kawa kakat arliang
ki kon Israel ki yai syakmat klem don kanu ke jing Blei hadin jong ke jing kangpar hadin bakila yai lai hadin bakila kap siliang kila yai siliang jong ke ni ke Jordan Blei ubo pat sek kawe pat ke jing keli shanu ki basyon ye hi shanu ki babe ye hi shanu kari cloud jong hi shanu kari shiap jong hi hangta don su ke jing jubab when the Lord doing habo Blei utrei when the Lord deeds habo utrei Blei kalong ke ke bapala pinyo iya ke bapala haka jingim ke jong hi thang kawe ka bangidon kam kalong ka kitab Joshua ka pen kan mau ingi lai ka kalenong san ka khot ka yathu yangi submit unto the Lord tongin bo hakekti ka jong utrai ngen roi ka jing roi semen sem ka ba rispa new howe la do Blei Ukraine hi hakani ka por la do hi sodom kam ya ka jing ka ba hi kendo ya ka jing kodlat ka ba hi kendo la da don kanu ka ma kasang la da don kanu ma ka jing kodlat ka jong pi kani ka di ka por ka ba biang na ka benta jong pi nginom ruai shibun karpat ke music team manilami kini jing ruai ngin ruai tang kani ka wei hi ka jing ruai ki don ki bri ki jong Blei ki bala pen karpang ha kini ka por ken don hasanda jong pi wan kum ki kra ki basuda Blei uken mau ye pi kani ka kanta but on pendap ye pi ye ke ka bapala batos dang ye kini ka hajar arpo ringkat bat Blei yai ringkat bat Blei bakadong don kanu ka jingma kumyo une uparlok jongi ubangala yethu yepi kumyaga atrai laban long mapi ki samla la dodon kanu ka jing kolan ka jongbi laban long ki kemi ki bala syam jinge ka yasem ka mapi ki don kani ka kenta ka benta jongbi o jisu uta ubangi sekri ulong pujo menen machabam jengkon unle ye kani ka jo ka don ka jingpang ka jing stom ka papan ye bi kani ka kenta ka benta jongbi ki kwa paniram ye bi la da pidon hango kani ka kenta ka benta jongbi ka bangi kwa paniram ye bi one show Jesus mare show Jesus rise to the Lord rise to Jesus run to Jesus mare show Jesus hinyo ye ki kamba ki ti ka jong Samla hai ke Singapore mano alengin wai na kamata ikayeng the same ka jongpi la banlong kursan kurin jongpi la banlong ki kor ki jongpi ki bala jangai no Blei in wai na kamata jongpi hai ke Singapore la da pidon hangno ale kani ka tenta na kamata jongpi bo Blei wa ban kar ku ka jengem ka jongpi kan begini ki para diwan sekmat Jibril ki jong Blei sobha baniram ki kan bidang hati dan don hangno ale kan bidang wai na gamet lagi ki pa kan don ka failure ha ka jingi ka jong la ka jing puli puthi ka pa pidon lak sai bon sin henry pi cha jo la ka bang ka di la ka long ka jingi ha ka yeng ka sem ka jong pi pila yak sai bon sin ye ki khun kan thai khun sin rang pila snake pila krau pila jau ki umat bon sin henry pi yo i pen ban kadak jong ka jing ma kadak jong ka jing ye le persha ye pi tikani ka kanta ka mangi kwa ban ya sai ka benta jong pi ki kwa ban id ha ka di ka jong try ha ka ka por ki don ki pri ki jong Blei ki bala pen pang ha ka ka por don hangno ale ki no pun sa e ki kanta
it. Alegroi the don hano hanoro. Tang kini kecingruai kemangin ruai. Hadin jom kini ingin dah sisangin penkono. Isupo hang kini kepor. Uman sim jom Blei utrai. Ino mile persya. Uman sim berkoi jom Blei. On bendap hangi. 1, 2, 3 kung kikir ke basuda. 1, 2, 3 kung kikir ke basuda. And God will reveal you tonight. Blei on bendap ya pi. Hang kini kejan min hallelujah. Oh kilong kami Blei supo ini ke sem ke jom pi. Uyo iya ke jing ke jom pi. Uyo iya ke umat ke jom pi. Uyo iya ke jing sai ke jom pi. Hak ke jing ke jom pi. Bon ki por pila le. Pila persang daladi ban chop ya kene. Henry bon bisa chop. Kene ke kanta. Kene ke minit laga menta chop pi. Ale kini ki suki ki basuda ki ap ya pi. Kini ki jaka ki ap ya pi bagi kwa benuai laga menta chop pi. Inomi nak kena Jingiaseng klem dayo, batman kita jingkarku klem dayo pendap do Blei. Kini ki lomba ki jongpi, kidon kamban penkenria. Hang kena jing sedang jong kini ki benai, jong kena jingin kapag indiai lenti. Nagatan dong show hang ale kini ki jingruai ki chorus bagi dekor alai tadi kita don kiman al ya. This is the right time. Kini kapor kama bangsan, ban kapor kama tikna, ban kapor kama sisa, nagamenta jompi.
kini duai ha kini kapor na kabenta kini ki ben save ki ba quarter ki ba one so tra ki don hala ka jong ka jingi kendo ka jingi sem u Blei utip tongin kersani ki ha ka jingi duai tongin duai lang kenrat babha u Blei jong ka met bat ka men sem ngi don ha kini kapor ka jing don ringkat ka jong me kenrat kini ki para ki henmen ki kme ki pa ki jongi ki bawan ha kini ka ransan ka bakantang kenrat baba ki don ko try ka jing kia ki don ko try ka jing orpait ka don ko try ka jing kudlat ka don ka jing pang ka jing sitom hakano makano ka jing ikando jongki ko try men long ka jubab ya ka jing em ka jongki ko try hai ka ni ka kenta kan rat baba ya me yo ban kner ka ti ka jome ko try to ban kia ya ki ko try ya ka jing pang ka jing sitom ka baki ki don ka jing kan jenjar ka jing kudlat ka ing ka sem ka baki ki don men long ka jubab ya ka jing em ka jongki kan rat baba ki don ki samla ki bawan hai ka ni ka por kan rat men tin men yalami ki ko try men long uding do baru shando ya ka jing em ka jongki kan rat baba men bat ka ki ka mon ka jome ko try to yalami ki kan rat baba ya kini ki sakri ki jome ko pa ringkat pat ka jing don ringkat ka jome kin so ya ka jing pendap ka jome ko try hapdeng ka ni ka snem to pen em ya ki ko try hapdeng ka snem ka ba kum ka ni kan rat baba ya ka kam ka jome ru kan rat palai ya ki sakri ka jome ringkat pat ka jing don ringkat ka jome ringkat pat ka por ka jome ringkat pat ka jing pen sle ka jome ko try hai ka ni ka kenta hai ka kertheng ka jong Jesus na Nazareth amen brain kar khuye hi bat ka jingiseng ka badan saru ka ab hi amen